khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Bunsien ngi ju ïohsngew bad pule ba ki seng bhalang ki lap miet ban shu kynthoh ne pyrshah ïa ki mat treikam ka sorkar. Hynrei mynta ka kynti la ïohi ba kawei ka seng bhalang ka la kner la ki kti ban ai jingïarap bad ban shim ha lade ka jingkitkhlieh ban pynshna ïa kawei ka ïing sah na ka bynta kawei ka longkmie kaba duk kaba rangli kaba ym don lad don lynti shuh da kumwei. Ka MPUF ka la shna ïa ka ïing sah kaba ar kamra na ka bynta ka Kong Rit Dkhar kaba don 11 ngut ki khun kaba dei na ka shnong Jalia, East Jaintia Hills District bad la pynshna ïa ka ïing lyngba ka jingsynñiang ba la noh kylluid mynsiem da ki dkhot jong ka MPUF. Ïa u shabi jong kane ka ïing sah ba la pynshna da ka MPUF na ka bynta i Kong Rit Dkhar la aiti da u President Rangbah jong ka MPUF u Bah Dawon Poimi Laloo ha ka jingdon lang u President ka MPUF East Jaintia Hills u Bah Kyrshan Blah kumjuh ki dkhot ka MPUF baroh kawei. Na ka liang u President ba rangbah haba kren ha kane ka sngi u la ong ba kane ka sngi ka dei ka sngi sah jingkynmaw ïa kane ka riew kynthei bad ki khun ki kti jong ka namar ki la ïoh ïa ka ïing ban sah baroh shi jingim. U la ai ruh ka jingïaroh kaba kyrpang eh ïa baroh ki dkhot ka MPUF kiba don ka mynsiem ïatreilang bad shakri ïa ki para doh para snam kiba don hapdeng ka jingduna ha ka ïoh ka kot. Na ka liang jong ka khun jong i Kong Rit Dkhar, ka samla Deiwa Dkhar, haba kren ka la pynpaw ïa ka jingkmen kaba ym lah shuh ban batai hadien ba ka MPUF ka la wad ki lad ki lynti ban ïarap ban pynshna da ka ïing kaba paka na ka bynta jong ki ba kin ïoh ban shong ban sah baroh shi ïing shi sem. Ne da sanction i katba ïa ka bor na ka CEC ïong i chirup ka jingïatreilang wa ka East Jaintia Hills District. Na bynta ka mang tyngka wa ïa pyndep ïa ka ïing. Sñiaw kmen i wa kani ka kam ka jing contribution ïong ki member ki ïong i kiwi pa kiwi ban dor ka jong wa ka Blai Blai. Te ngo le ïa u Blai wa ïa ti cho cho i na wa ïa cho cho i pre bha nei ni chikmat ka jingtor wa i kam le bha ki ïong i ïa ki pat ba. Hom ïa u Blai te ïoh i lyngba ki social media te ïoh i le wa lyngba ki kot khubor ka jingleh bha ïong ka saiñ ïong i ka por ka por. Hom ïa u Blai ïa ka jingshah ban ka jingshah kynnoh ka jingshah klam. Neibhah jong ong ka tu ka kyntien ki bru te ka ong maw ki ka u dei u bun u soh. Neibhah u bun u soh u shah ka ong maw. U dei u mem soh. Nju ïa klam. Kan man ko i man da kre ïa kani ka kam. Chem i chibun ki jingshah klam jingshah kynnoh. Hynrei nga ong ïa phi ham duh mynsiem. Ïa i leh ïa ka bynta. Ïa i kre ïa ka bynta. Ka soh. Nto no bru. Ka soh no Blai ïa. Ïa ki paidbah ha waroh ki liang bynta. Pynkynmaw ba ïa nga ïa ki por ki snem ki ba dep. Nto ini to ki jingleh bha ka MPUF to tang ne da. Ka jingleh bha ka MPUF da man ko na ki por ki por. Phi ka ïung ïoh pynkmai phi katu thaw thiah thaw jong la ïoh phi. Hynrei katu jong ka thaw chet pathan re liki phi de phi re pra le ngut phi chynrang. In ïoh phi shi taïaw, ïoh phi 1000 shi taïaw, le ngut phi 3000 ka thaw chet la ïoh phi pynïeng. Nga sneng phi, nto u ngop phi i kam sih kam roi, khamtam u ngop phi i kam un ïatoh wi khot met ïong phi, wa ka met ka phad ïong phi, ïatoh ngam saw suk kam kite, hynrei nga kwah ong to phi ka bei ïong phi tymmen, to u chong ka pli ïung, to die u li sait kiri ka stai, to die u ïa, to pynheh pynsan phi ki payu para ki dam kien u le em ini, khmat ïong ai ni, ïoh pynlai skur phi, kam nu ïoh ki pli u lai skur. Khamtam ïoh ïoh pynheh pynsan. Kam mar khana ka pli tene u heh duh. Pli pyndep ko BA, hynrei kam nu ïoh pli pyndep. Ka jingkreh shitom minot ïong ka. Sait kiri ka man da ïoh ko rep sait kiri pynlang da bisa ka ïoh ko lai skur, ïoh ko pyndep. Te saw ai ha u khana ka pli, kat kate kyrdan dep ko ki nongmihkhmat ïong i, shinu ïar ki, ym ïoh ki u thap kreh, kam i kite kyrdan ko pher ko pher. Nga saw sih ong nga. Lini shakhmat, i hawa jied ki nongmihkhmat. Sngewbha u Jaitsonly Dimiat u peit ïa kino kiba shakri ïa ki paidbah ïa ki imlang sahlang. Ym toh u peit ïa ki heh spah. Nga u ïam ki umkhmat ïong phi, nga u chna thoh lad thoh luti ïa khamtam ïoh u peit khamtam, ym shah u man khamtam hapoh East Jaintia ïong nga, u ïoh u sah wiar u sah tham phi. I ong i u pynmih ïa ki nongmihkhmat, hynrei ïoh peit ki ki imlang sahlang, hynrei ïoh um poi shino shino, hynrei ki pyrkhat ki ïa kata ïong ki. Nga sngewsih u ong, hynrei i jingïatoh ïong i khamtam i kynchew i, i leh wa duh tam nga leh hynrei wa duh ha ïung ïong nga la nga, ym toh u man u heh spah, ym toh nga man u malik, nga la u khih shitom wa lai man la sngi. Hynrei jingkynshew ïong i ïoh i pynïeng ïa kane ka ïung. Nga ïoh luti ïa kane ka ïung pynïeng i u kitbok kitweng khamtam ïa ka MPUF ïong i, wa ïoh skhiat u pynïeng ka jingkreh shitom ïong i khamtam. Ngam poi jingthmu u dep ne ïung. Hynrei khana phi ka story ïong nga em hapoh hospital. Ki wa ki nongklam beiñ ïa ka MPF nongklam, nga u nang lai shakhmat nang lai, nga dang ïeng ïa u dang shna shuh ïoh ïoh u pynhun skhiat ïa ki imlang sahlang, ïoh ïoh skhiat u pynroi khamtam ïa jingeh jingshon u paidbah. Nga u khih ïa ym ïoh u rah shuh ïap, hynrei nga pynhun khamtam ïa u paidbah. Ym toh doh uwi ka ïung i dang ïoh shuh shna khamtam. I ïatylli hapoh East Jaintia khamtam para nongïalam i ki unit ki circle kamno ïoh i kynshew. Kynro i ki bei ki pa da teiñ tang phah ki khon u lai skur boi shah pynïap ki la khlem em ki nongrim khlem em ka daw. Ai khamtam ïa i ïoh ki ki leh shna lang ïoh ong ki o ka MPF da kreh ka i leh shuh pynïoh lang i khamtam ïoh ïoh ki pli ki imlang sahlang khamtam ki duk rang li ïoh ïoh ki thaw sah thaw shong. Te phi ki ïoh saja da i u ïeng wam em ka sorkar wam em ki nongmihkhmat. I ïa district ïong i wam em ki nongmihkhmat. I ki seng bhalang ki nongmihkhmat. Ïoh ïoh sked i u rah kata ka roi ka par. Doh ini ka ktien khublei shibun shi hajar nguh. La katno tylli ki snem da lai ïoh ha kata ka jingthang mynsiem ïong ka. Ka ym em ko da ka ïung mynsiem ka ïong ka kam ong i ki bru. I ki bru ha sla bthai i mi em kam ki ïung ki sem ki ïung threp ki ïung i. U ïoh ïa kata ka ïung kwah i ïoh i chong ïoh i sah i te ïoh khamtam nyngkong chap leh ïa ka ïap ka im ïong i lada i khlem ka ïung ka sem hynñiew ïap hynñiew im. Te da ka jingkyrchan ïong i MPUF te da pynïeng ïa i kane ka ïung te duh mynta i da man i te ki bru kiwa em ïung em sem te da man i kiwa kiwa em kata ka thaw thiah thaw dem kata ka thaw ïap thaw im ïong i. Te duh ini kyntien te nga khublei.